Ka jingkabli phi baro haga kerteng ujisu utrai ulang no pen imba ublei unang yete ki jingkir ku bakarhai hagi do anu jongpi karo pidang snap bat pediang ye kaktin ka jong play nama kaktin ublei kalong ka imbat ka badon bor ka benta wangan kren kalong duwan phi ki thait bat ki khia ka jingkit ya ka ba ngala pensyang norim na gospel Matthias namba kat wait kat apra ka ba ong tuwan nga phi baro ki thait bat ki khia ka jingkit ding at penjam ya phi kani ka dei ka ei ba uji su utrwa bat khot ya baro ki thait bat ki khia ka jingkit banwan shau ki kat no ki jingkit ki khia ki kat no ki jingkrao jingki utip ba ubriu umla ban kit haladi udan kam ka jingrap ka jipelai na kata ka jingkit ki khia omdan manu bala ban kit ya kita ki jingkit ki khia ditang ujisu ubalong ukhud ublay badap da umansi makhud ubala ban shim haladi bad datang ma ubala ban pensting bat penjam yaki bad uban ai ka jingja thait ha ka mansim ujisu ong klemanga phimla ban da ei ubriu ba klem ujisu wala ula ban yolut yaki ei baro kat ba ukwa ha ka perthai ula ban krau ka spa ka pheu henry udan ka jingkit ka khia ha ka mansi onum yo jingsuk daleleiro utip ba ka jingkit ba khia ha ba kadan ka pen kuslai bat ka pen sosi ka pendu jingkermen laban da ka jingkit ba khia ka pop da ka jingpang ha ka mansi ni ha ka do aga gospel yu anes kana wa sa do ka ban kong ong wat ki kuslai ka do no jopi tungej ha ublei tungej hangaru kumta ukhot bakinwan bat ngej ha ublei bat ngej ha ubalayap balami pat na ka jingtep jisu tip balada kingej ha kinyo ya kata ka jingja that namar ulong ubalathung da ublei aka kitab jingpen pau kulnong manengkong dekat bakat pra wang bat ngalai jalong ubayap ti hakmi ngalong ubaim sha ki bom jukut bat ngadan ushabi ka dujak bat ka jingyap ka jimi pat ju ula penjat ya ki jingle ju sultan isu long uju nen mata bat sha ki bom jukut udan hakti ka manuk pa paneng udang yai khat hadu banta ban shimno nangi ya ki jingkit ki bakhia kan lu krau ki pop ki jingbaman ukhat bakin wan shau ki IT ka jingem ban ngej hu ubadon ka bor ban ma ban saj yaki da ka snam ka bokodo ka wala penmi halor ka ding phna ka shiti banin kong jang Petrus number san khat ban yo kong da ka bread halor ju yaki jingku slai jo hi baro naba usumar sukher ma shapang jo hi kumta pisngeu ba phidan ka jing thait par ka jing kit ka bakhia wan shau udan ka bor ban shimno haladi namare tang ba ubashisha ubala basngus ban snolem lakat nu ka krau ka jing sosi la ban khia ni namar ke jing pang babun jai ba pen khuslai ni ki jing ba phia kandu phimdan jing su hayeng sem pikthang ka jing ni phim pat tip shaphang ujisu uni ulong bashisha ublei ula pa khnang na ka banta jongphi bat jonga ujisu dang ye khot i wan show u ipi u kwa ban kerkhu kwa ban pen u kwa ban pen khia ban plai lu ipi bat ban weng gi jingkit ki khia na phi dei tang ha pin yo ye ka jingsuk bashisha bat ka jingja thai ha ka mansi ha ka jing roi sam ban ru pra khat pakhat khandar ko tolong bala kerkhu ya utrai uba halakasngi uba ba ya ka jingkit jungi ublei ken ubalong ka jimpan jungi ni to blain kerkhu nganduai kokpa bahapeneng ha ka kateng ujisu ngaduai ngawan shame ban ai ka buram bada ka jingu ya ka jing krau ka jing ba ka jing snei jomi abidang yai khot yai wei pe wei ki bakhia ka jingkit banwan shame
ban ngej hami ujisu ubala ban shim ban weng ba ban ai ke jing ja thai bat bala ban penjem yaki dakabor chomi kerkuye iwei pi wei baro ki basngap yakani din ke chomi kublei shibun jisu kublei mensi makon kaburam nge ai shami hakate uji sngadwai amen.